Jadi nama. Yang itu. Kawai kamin simbriu ke jandu tang na kajing jai tu jong kinas kibam salia banyele ka ya kayap ka im jong kawai ka nongpang ka ba ki bahing bahasem ke lej IT hakakti jong ki da kajing chania ba kanyo ya kajing ko jing khia kani kajing jia kala jia hnya ka step ngap ya kawai ka nongpang ka balit thia pang hapo ka civil hospital nongpo ribhoi district ki bahing bahasem jong kani ka nongpang kibam ko ban pen pau kurteng klei thu ba hnya ka step kum balai duna kat ba kani ka nongpang kadang yo thia upai drip ba pendai ya kakti jong ka ulalat kinsan na kakti bat kasnam kala play laki laka hadu ba kala linking hajing thia bat kumju ru shamadan kia thu ba kanong ap habayu iya kani kala ban pente bat pan chinyara marmar na kinos ki badan hakakam hendai la kano bagini kinos kila le bam patiaw wat hadin ka jinglit khot babun sin hadu ba kasnam kala the shamadan bat hajing thia yakani ka jinglingkin kasnam hajing thia pat shamadan la laplu de kinong yalam ka sing ribhoi youth federation nongpo circle ka balit jingo yakani ka nongpang halor ka jingyo jingtip yake ka balajia nagi bahing hasem kasing RBYF hapo ka jing yalam president usamla Alberto Nongsit ka ban bu ya ka jing ujor hakmat ka medical superintendent ka civil hospital badawaru bade banle da ka bating yakinos ki badan hakakam hakate ka por bajia ka jing jia jingtip menen na iwe rangba iba pentip yangi habai de wa tai patient iba thia apo ka civil hospital karteng jing i de jenis im akwa mun karna phi hakana ka por lengba jing ja hate hapo civil hospital nongpo ini kena ilawan ban thia hospital ha kasni sakjan la rangam bakla ta hak tu ko por idon iwe nong ap bede para jung i ke thia hospital testing senya hakapor arbajen lai baje kum gajing itu jeng tinginong am by ini patient ila blit nakti baki idrip ka ek bosun ngo kalong baki idrip nakti ka mon ka drip de ka IV de ka don sakakti ka kediang ja hapor thia de pisum thu hapor thia ka don gajing khi de ka blit ka kti ge nya ka idrip tang namar ba ka blit ka kti ha jaka idrip labon bagi kasnam ke bakal klei to kapor te ini nong up de ila alik banyak keren ila alik ban panjing rap nagi nurses ila alik kesin baningkong undan bawan bayarap hadin la alik yang sai sin rum dan bayarap ila panjing kerpat na iwe irang ba badan lang to kapor haka wats ke badan marjan jongki ita rang ba ro ila mut ban yarap ila alik keren itu inas de ikren tortiban hi kane ka jingja kawan ra yang jing sumsi apo ka them kanumpo ka jangi khamtam hi kana ka por baka nongpo kibon bagi patient ki bawan hanya po civil hospital ki bagi breu bana nongkendong ki breu bana napo nongpo ru ki breu bana na bun ki sinong ki baya po sine sinongpo banwan ban sumar ya ka kanu no jimpang mo telumba kan ka jingle torti jong ini nurses pade ini kena ila complete pun ke ngidon ki evidence ngidon ki video ru habai de bangane ka haune jingja hadin gali jingo jingi pade haga sngi bulai haga arbaje ngili jingo ngilek ban jingo ini inong pang ngi poilap pade kata ka bed sheet bai thia ita nong pang kimpat replace ya kata ro ngidon ka evidence man proof hi ki pajba hadin kata pada ngilai yelik keli yaki nurses ki sister ki ba pej atau por ngi ong ba ki sister den sak kidon yam korespon magiyo ngi snulungo adu kata ba kim don weru ben charge ki doktor don weru